Tongi aingu yo blay hagani ga por pat bangi laban. Yo sngo biangi ga ktien ga jong blay ka ba dan kami ga jing im ga jingi. Man la ga sngi ngan ya kren ga ktien ga jong try. Bat nga ngai pen yo ai ga batamai sa si sen pat mata ga sngi. Bo na pleng jong fila se pi kwa ban im ga jing im ga ba si shabar blay. Pi kwa ba ka jing ya nanti ga jong fi kan long ka ba. Job malaga sngi. But pi kwa ye ga ba pin ya ka jing im ka ba dap da ga jing it yo play but ba pin ka ta ga jing lang man sim jo pi ka lang ka ba im ha khmat jong try kum ba la ai ka tang ye ga jing kren jo ga kum nong in ri ga jing lang man sim ka ba im nga ngai ba le nga ai ka tang ye ga kum ta na mar nga yo i ba kat ba nga ya nanti kat ba nga shikri nga yo i don ki briu ki ba phone ki ba kan do jing e kham tam ki to ki ba la shikri yo play ba nda ha bagi shikri yo play don ka por ka bagi sngo thu ba sngo kumbo play don ka por ka bagi sngo ba ka jingla masim tu ki kala yap but don ka por ka bagi perkhat e ka bagi la phaidi no try but shisni ikum ba ka biang arsni ikum ba ka klem biang shibnai ikum ba ka biang hadin ka wei ka bnai ikum ba ka klem biang but dai na ka taw nga kwa nga ni kai ki ni khnang ba nga ni rap fi ba pin pai shi ka jingla masim ka ba im ba pila ban sngo thu ya ki nong rim na ka ktien ka jong play ngala kren arsien agini ki jing hikai jonga ka bangala wanra ka jing hikai na ulum lani na kilum haga bible ba ngala kren ru manin na ka jing hikai khambo na ka jing dai ba ka jing im ka jong Elijah kumno ba habau kio holum karmel but kumno ba job ba habau kio biang sholum karmel ulala ban pinihari ga ding ulala pinihari uslam and they have a minute bo here no lum karmel support you can do it Jezebel but u have a jingai no play but u poji ga jaka ka ba ula dai ka ban yapru wat ga jinglong jing im ga un rai u play wan wa u pinga la hikai ba ka jinki u show lum karmel ka krani ga jinglong man sim jingi ba barabor ngi de ban na jrong jong lum karmel jong ga jinglong man sim ba bangi dan jrong lum dan Jezebel dan ki bor jingdom gi ba mut ban pinsep tingi dan gano gano ro ko ban pe thong ngi ya bangi dan jrong lum nyin job bet nyin la ban pinhar ga ding nyin la pinhar yo slap but nga kwangan ong film da ga singing an hikai ga ba kham dan kam kham je le se kat bangala ba gani ga ga ba kham dan kam ba pin sngo tho ga ba kham kan jaman sim nganom da ong e ga ba jilion dengan ong ka ba kan jaman sim man nga kwa fin da pele jingmot bahangan ai de khat ro ya pi khambon na ga bible but nga kwa ngan yalam fi kum ne man da ga singi ba ga ta ga dai ba ngan yalam no do sedang fi hadin mengi shakri yu try hadin mengi long kristan ong no da ga ta ga kintin fi hang ni ngalap badan sipun ba gi pri ba bakla dan gi pri gi ba ong ba ngila long niam ngila rung balang la ngila long mo ngila tegi kristan na marba ngila long niam ngila rung balang na khwanga ni thui pi ngani kai na do nang ta kin mau ko jinglang kristan kam sedang setian na kapapi long kristan na ka yeng jong pi ne ba pi sedang ke jinglang kristan jong pi na ke ka jing na ka jinglang rung balang ne na kapapi kit kama ka balang ne kapapi long hagano no rukom kin mau ko jinglang kristan ko shisha ka de relationship lani ka jingi de ki jongi shimet ber play but nga khwanga na ngi fiya ni ko pol sipon ba ki priu ki kimen hadien ba ki priu ki pa show play hadien ba ngi yalap hadien ba ki ngi la khat ki priu ba kin yo snow tin ki jong play ba ki priu ki yo snow tin ki jong try ki la khala ka ba mot but ni snow kumen ni ta ni snow kumen pala ki priu ba ki IT show Jesus Christ namar ka jinglong kristan ka shisha ka dai baka sedang na ka baki yo snow tin ki jong play bara dien bo play pun kan do iki bara badien baki yo snow ki jing shisha jong tin ki jong try bar ki tep baki long ki bagi bo pop bara dien baki yo snow ye ka jing ta ka jong men sim jong play ki kala ka bo mot da ka jing chau man ki pai show try but nadu do sngi ki priang yo jisu ka jing em ka jong ki ngai bo yap bar mi pat na ka jing ta bar baka snam jo o ka ma pe ka pop ka jing ka jing ki priang ki jing penem nadu ko to sngi kat kum ka ni ka tin ka jong play ka bible ka kren balapan ka arsiningi shiga jing em ka batamai but baro ngi kemen ni kata but ka day hok bangin kemen
Ka Bible ka ang rula na ka way ka minsim ka wan pa siya try kadan ka jing shat kemen jo ki angel labne. Kadai ngi ban kemen na bagi pergi kelak ka bomot bagi pediang yo try. Na kwa nga napinti kinai fi wat kermenta na marba bisulang kristan wala kermenta na marba pilale ki kama ka kamniam kambalang jo fi. Hari nga kwa mapi na sngot ho ngan hikai ika jina masih ko im nang ni. Mapi day pin sngo kemen. Bau blay ulak ta fi sin. But bila pediang ika jimpin kendo ko jong try. But bila nget ika kien ke jong blay. Bila pediang yu jisu. But la kha asin fi. But bila tikina. But pidai ki priu ki bala khapat. But ki bala yo mat ika jing im ko babam juga. Fi hang tang ko an sedang ini ke jing ikai. Kumno pin im ke jing im ke jinglang mensim ke ba im. Hadu ke jingwan ke jong try. Fi hadien mangila kelak ka bomot ngila pediang yu try. Ngide ban sngau tho bala kai ni sigi hima ka jong play. But day na kita katao ndala kai ni sigi hima o play. Kat kum ka gospel jong ya ane sabu Jisu kren yaw ni kadima segala nang ka balay. O lam da khapa di ubri umyo i ki hima ka jong play. But wang sa yusin lam da khai ubri na ka umma na uminsim. Umla ban rung sigi hima ka jong play. Kabala khana ka do ka long do. Kabala khana uminsim ka long minsim. Via hangtang kwak ong fi bon ba ngi kha ge yeng kristan ring long kristan en ring klem khano mun sim bangin long ki kristan ki bukin jaman sim but ndala khayengi ngan poishata man ta ge singa ba namar ngaya kham chngai ngi kwa na du ko tendrai but ndala khayengi shige chinknim daw mun sim khoy be da ktino blay ge klem sep ge badon bor ge im fitip khayeno kanega ktin kha nga kwa ngan hikaya fi managisgi kabangi ong kapat lani kharsin ktin english ki ong born again kabamot kata ka jing kapat yangi shakata ka hima ka jong blay hakan uru kom kapat ya nula kha fi nga kwa ngan pen i fi yakata khnang mga la ngan hikaya fi hakan ig series brokaway ba pin snot ho tang yakata ba pin la ban im ko jing im kristan ka bajop Sabar nang ta ngalangan ong ka ditang jingle ka bahabar bat ka jingle niyo pin kiu pin yan pinum sung to e eruya fi hang ni ngan pin if bahaba ka bible ka kren chapang ka jing kapat ka jing khasin ya nula kha nga khwa ngani thu fi kham klo e ni por la kha yau ta ubriu ubakin jaman sim hapo jofi la kha yau ta ubriu ubahapo jofi ubriu ubakin jaman sim la khayu u hakadot no tofi but day na ka daw nga kwa ngan hikaya fi man ngi baka day fi ban snau to shai ya ga jing shisha jong taw brio u ba po jungi lada ka day bangin im ka jing lang man sim ka ba im shisha khmat jong trai snau fi bangan ong fi ba shibon ba ni shakriyo play ni pet bet tangi ka ta ka ba shabar bangi klem snau to ai yang tau brio uberi apo joko do no chini ya ubangan sa pen ifi sibon taligi de khat bat nga khwa ngan pen ifi ang ni por kat tu gat ni snap ha yo no brio ubapo jonga ba jofi tangi ni pet khndiat na ga bible ngala ong pangan ya kham jingai la da pin puli na ga bible habo play umut ban jits im na ga yeng ko jong jesse Uphayo Samuel ba unlet ban jits siem naki prangot ki khon jong u Jesse nda habo runga ga yeng jong u Jesse Samuel na ra ga reng ba dap ga umpniang ban pen sle siem yo way na pen ki khon jong u Jesse na pi puri bahana ga Bible kitab Samuel ga banin kong kal nang ka ba khat brio naga de khot ga ban brio kong ula khmi hau Eliab gaman u Samuel ula pet yo Eliab u banin kong tam nagi khon jong Jesse u angkum ne shisha u tau bala sle jong trai u dan khmat cho
Ndau mut ban te ye ke umpeniang ban pensles im yo Elia. Ublay na benang Ukraina Samuel wang wat kmi ye ke kmat jo. Limni ke jingjrong ke renyang jo. Naba ngang ala kenta jo. Naba ublay kmi kmi ubriu. Ubriu yo I tangi ke dur ke besabar. Henry try yo I ye ke dot no. Nang ni ngakwangan sedang mentasni. Ublay lang interested. Lani sngel tenan. Ban pet yangi naka appearance lani naka personality naka taga jinglong jingim ka bangi pau habar. Kataga nega ba penkemen palat yanga habang syakri ublay. Baladaw play pet yaga personality yaga dur ka babar yaga long renyang jingi yaga renyang renyat jingi. Ngala ban ong nginlong kumalaw Samuel. Mangin jets iem daw Eliab na maudan kemet ke ba internet ke dur ke ba habri ulesi udan ke fisik ke ba biang ke met ke pat ke ba ksa ke ba ibiang ba unlang siem ndre blay wang yo Samuel me yo itang ye ke ba habar nga de blay ba pet ye ke dot not nga ju komen ye ke ta ke ni ke por bangan krenefi nga ju snultanat palat ye ke ta na maru blay pet ye ke ba support jini fi ipanum slam la people in the Bible na ke gospel ke jong Matthias singap ngan puli fi na Matthias kalanang ko ba arfolai nda habaw jisu wan chigani ke pertei ki pun ba ki priyo ki buot yu but kambo na preng jong ki ki Jew ki bala khat ki Pharisee u ong kumne ha ke kitab mapinga ha ke gospel ke jong Matthias kalanang ko ba arfolai ki khat ko ba arbu nyaw ter wong kumne kordet ipiki nong tho bat ki Pharisee ki ba arsap na ba pilang kum ke jingtap ka bala pengi ki ba imat ibhasishan nashabar henry shapo ki ba dap da ki sieng jong ki ba yap bat da ke jakhlia baro kum ta piru nashabar pipen pau kum ki ba hok hagibriu henry shapo pidap da ka ba arsap bat da ka ba sneo ndawanu jisu ukurani ni kaktien kaba kor palat kaba ki Pharisee ki wat tangkum no banio ban peniap no yo Jisu namar kitei ki brio ki bala nyau ye ki ba gidei ki ba khot tam la ki brio baro hapo ga judgment Israel ki pong ki to ki phylactery la ni ki to ki jankup ki bijrong bat kilang ki brio ki bambet ban kta ki rikhot ki sabatan ki rikhot ya ka bam ka di ki rikhot ya ek ba bar bat la nyewe ki begede khot bat ki brio baro ki bram bat nda wanu jisu haba ki ni farisi ki ya biro ki nang perkhat bau jisu on buram ko buram ki jiu hare jisu ong pen ban kordet fi ki nong tho bat ki farisi ki ba arsap na ba filang kum ke jingkap ka bala pushara ai rong li na shabar ndre shapo ko put suda bar wang pipen pau kum ki ba hok na shabar hakmat jang ki brion ndre shapo pidap da ka ba asap bat ka sini pi ujisu de blay the one uyo ye Pharisee baki buat de tang nam ta buram brio tang na ka bentaban sila hop shabar bat ban pen isi ke brio kum no baki la ban ai ko ne ke shipao bat baki la ai ban pendap ki jingle ni ambaro bat kat ba shipo pat ka don tang ke ka ba sneo sudah fi hang ta fin laba u blay wang you Samuel me yo itang ka babar nga ne brio nga ne blay ba pe ye ka donu ne bi pe u jisin do war wang nga ngam pe ye ka ba file shabar ki jingle ni but fi mentang bakla pala dang ta Femi mentaba ki brio ki le if you ik brio ndaba ki kwa ban poisha ka kam ko jong play ko kham selor ban ye jet iki kum kita ki nong yalam na ta dengi le kum ta ngi de pen isi ki brio ngi da ak ka khmat na ta de rukom kren jingi na ta dengi de minat na ta dengi de le smart bahab na ta dengi de yat ngi de pen I ka rukom kren jingi ngi de le riu niam riu baha but nang ta de ngi perkhat ban ngi pen isi ki brio ru ki ro ban nang ta de hadien ki se jet ngi ngi long kita ki ki belong ki nong yalam ngi ke kam ko jong play ke ego bang akwa nga nong ifikin ma u play long kumta haga hima ka jong play sedang nang ta haga hima ka jong play sedang na ka jinkla ka bamut ka beshisha but don't come na khapat yangi
kat kum kata ke jinglang mensim ke badana po jengi but day ne kita kata ngak ngan ong e fia ni por haba u jisu kran yo brio ba po haba ke bible ka ong blay pet you don't know ya no tharai blay kwa ban pet ya no bala kha arsin ya no la pen kha bat ngan puli fina ke bible ken mau la pen kha arsin yo brio uba po jengi but utau brio ude uba kenca mensim yo bala khat haga bible u inner man lani u inward man kat kum giktin English brio ba po jengi lani utau brio uba shisha uba la khano blay uba dona po jing im ko jengi ngakwa ba pinyo i ka ta men tagisni bangan kren kumne nda haba pila IT show try la khar sini fi defin tip ba u blay u pet yo tau brio uba po jong fi dabat bahayo tagiktin da fi shakri u blay de long concern lani de kit clear lani de perkhatan ya ka dur jong fi ga babar ga jinglang jong fi bar ya gi degree jong fi ga bidana bar lani ga ta kerdang ga bidana bar u blay pet igi ta jingle jong fi ga babar u blay u pet yaw ni u brio ba po jong fi u bala khar sin u ba wan u blay yaw bala khat yaw ta brio ba po u inaman lani u ta brio ba po u ba shisha nang tangan sedang igijing ikai. Fi ngan ainu ksaya fi agini kapar. Lada pitiet ia ka mobile phone. Kala bandai pitiet da ka iPhone ka bada kilak. Ne pitiet da ka phone ka ba khamtat ru ka ba kibriu ginyo ben. Kin mau wat lada fiyo ka phone ka ba download barok ki facilities hapo. Nasi piyo ka phone ka ba dan shibon ki eki balaban le. Ka ba baro kibriu ka lero aba bisay. Henry kin mau katuga phone jong fi kammentoy ay eru eam lada u battery hapo jongka uday ubala janlep ubasa setang arpon lani sa setang shipon yula janlep dangla ke phone kaba kabam da biang Henry kaba u battery jongka upen ibet baulang full namar nda haba pipenon kam kadangla iya kaban communicate bidangla ban ekran bergibriu ban bidang shingan ban le iki lada u battery ulang full kajing bahala ne kajing mentoy jong ke phone kam shong ag dur kajing internet ne kajing rem jong ka haga power bar henry ke phone ke shong kajing klan jong battery bunana po kataka ne kajing lang men sim ka bang kwang nong ifi bon sen ngi pet ngi brio bar ngi le kum to yang uni brio de khlan ngi jing lang men sim henry kan ma kam lang kum ta ke jinglang men sim kalang tek kum ka mobile phone habar ngi pau internet ndai la daga battery jingi ke dai ke bala jan lip ka bala jan yap ngani thui fi ke ga ba min toy ha ni ke jing shakri play namaru play u pek yo brio ba po ngan ong ko ke kteni fi la da u brio singa ba la da u brio ba po jong fi u dai ba khran ba shat u dai ba kat ba kia u dai ba san u ba rang ba kata ke jinglang men sim jong fi kan dai bet ka ba kat ba kia kan dai sang ka ba rang ba kan dai be ka ba job ba pinu i ka jing im jong fi kan dai ka ba im bet krek hado ka jingwan ka jong trai naga taka tao nga kwa ngan pin i fi ga ni ka par ba pin singo to ya ka ni ka jing shisha ngini police wa ya ka di khot bible ga ni ka par kat to kat ni fina puli na ka shiti shiki nong rom singap ngan pin i fi ga shiti shiki nong rom kala nang ka ba hinyaw naga di khot ka ba ar fo ar singap o apostol paul kuran ya ka way ka secret ka ba kraw pala na ka bible kani ka secret ngan ongi ka secret ya ka ba ngakwa ngan pin i fi nakani ka di khot ka ba ar fo ar jong ka shiti shiki nong rom kala nang ka ba hinyaw singap o angum ni namar nga sngaw tanat ken haka hukum ka jong blay kat bakum uta ubriu ubashipo fi ukrani uta ubriu ubapo ngas ngaw tanat palat ya ka ktenu blay nga nongum ta ngas ngaw tanat ken ya ka ktenu blay kat
kum utau brio ubala kharsin utau brio uba po utau inaman kat kum uni brio ba po ubala kencaman sim ubangala yo ya jing empam jukot ubala pen kaya nga shige himau blai kat kum utau brio uba blai ula pen khapat uba dana po ka do nuot junga kat kum uni brio ba po nga day ubrio nga ong ne nga snel tenat palat ong pol ya ktien ku jong blai nga snel tenat ya ki eki bakin jaman sim nga snel tenat palat ya ktien u blai kat kum uni brio ba po Henry wong kumno Henry ngayo I ka wepat ka hukum ki khot met janga khabele thma ha ka hukum jong ka jingmut janga bat kaya lam raw ruyenga ha ka ka hukum jong ka pop ka ba ha kita ki khot met janga ha la pin puni ki khot ka mot la la khapat fi uni brio ba po ula em kat ku uni brio ba po fi kwa palat iktin ko doblay Henry brio ba bar kwa ubrio bahabar ngan kren kumanga set kren ubrio bahabar ukwa yufitep ubrio bahabar ukwa pe tv ubrio bahabar ukwa pe facebook ubrio bahabar ukwa pe instagram ubrio bahabar ngan itu ifi ukwa pe ukwa pe film ubrio bahabar ukwa chat ubrio bahabar ukwa yagaba fini text paralog ubrio bahabar ukwa ukwa show ukwa momo ukwa ja ukwa do utngan ukwa uni ubrio bahabar kane kane jinglong do jingi uni ubrio bahabar ukwa iki bekinja do ki bekinja pertai henry uni ubrio bahabar pedibi Uni brio babar pet Instagram, uni brio bapo pet TV, pet Instagram, ya text, uni brio bapo kwa dan internet, uni brio bapo kwa pet movie, kwa film, uni brio bapo kwa setia ya dok mesi, dok senang show, ya biryani, ya chicken chili, lani ya fried rice, kwa ya riam gebet, kwa ya fashion, kwa ya unibrio ba po ubakin jamin sim ukwa tang eke bakin jamin sim ketaka dega ba u apostle Paul u hikayang ni but day na kita daw fin lap bangingi ang nila kapal la kapal sipon bagi brio ang na fila IT ha nila IT njong su kapal lang IT fila mat eu try kita dega ketien menta fila mat eu try ang la mat eu try mat meno shisen arpos na mensua But kita ka jingmat mensyam kan masuk te umat kum nuru namar labun ki jingmat ki bahaka pertai. But ngani thoi fi kita ka tes yo jisu kala yap namar brio ba po ju pite udang em te uda pang te udang la su ai drip malumala ula jan yap no artali namar tu brio ba po umyo ai na do ba fikla ka ba but ndo niru ba perkhat ndo niru ba lang concern ka jing seng ru kam na perkhat ki brio ru kam na perkhatan ya la desimet ru bim na petan but they hanta la nga kren ka lang tek la da fi su khlau ba fidan ka mobile ka baram but pim ju chat se ka mobile jong fi ani thui pi ka ba fi brat ba bi thiet di tu Nokia ba black and white but ba pi tip ba tu dan battery ka ba chat si but ba fi dang la ani kren ba ki brio kalau taken mau brio ula IT udan ka personality pila pindai ki brio ba ki brio yero fi ruai fi rakhti na fi ruai koyar na fi kren na fi long secretary na fi long sherman na fi long membesan na fi long pastor na fi long ayu ru kane kam spare no nuru ngani tu fi ka badan kam gadai kum no brio ba po jo fi long na marwab se pola ba ukren ni ngakwang nang fingan kren ka ba kham jleo o absol pola ni ngam dang ejelian rega de ba kham kan jamin sim absol pola ni wang kat kum brio ba po ngas ngotinat pala dia ka ktino blai rekat kum brio ba bar pat ngas ngotinat pala iki ba kan japertai but dai na kita ka daw ngan ong ifia ni ka por da snap ay ni ka ktino ngam je kren chu yo setan ga jin kren jo ngam da kham kren yo setan na sep shay yo ngam da kren yo setan namar fi hadien bo blay ula pen em yang apa di fi tang tangi keno pala yo setan ngam ye sha setan tang ba ngan ong fi bali fi wan ra pala yo setan khmat jong fi ba fi ai buram ni u fi ai attention ni u ba man la ka ba bi kendo jing plat man ba fi sha ra ma jing em pi keno ba yo setan don lele ki ba ong sunan ki mong su setan ru ki ong upaman finong upaman na fi ong kusoi na fi ong setan na fi ong eru dei setan
But teng kena palat yutan ray shalan ong ifi. Kajingale jong ubanget ubala khapat kamday baru setan. Kajingale kajongi kambun sini hagajingade jongi bat kajinglang mensiam ka bamalang yusngi. Kadai hapdeng ka mensiam jongi hapdeng ni brio bapo jongi. Kajinglang mensiam jongi bat kajinglang do jongi. Kini arki yale thama bat adu bangim la shu bangin ya chikman. Ngi lempat cisngi ngat kalong ke wrestling. Kalong kum bapipet wrestling do kalong kum ke wrestling. Ngayo I bangi yale wrestle. Ngi wrestle apdeng jong ke do bat kemensiam. Ngi wrestle apdeng ni ubriu bahapo bat ubriu bahabar. Ubriu bahapo ru uye wrestle bat ubriu bahabar. Bat kambon hi namar bangi album ngi bisa ngi exercise ngi le baha. Fiyo I ki briu mentaki long concern ubriu bahabar kilem no. Kesau bujimin step, mare step exercise dan lagi bang bam sana kulai im nang tade ma bam kata nang ta exercise skip le kumta mare yat kai step nang ta ban yu ban kot ban kia ubriu baba ban babriu ban samlasa ban internet ban nang tade le non da wana yang bam kumta le kumta tia kata buje bele yu namar bau tau briu babar jengi un kham khlai bat ni sa yu ta bat u klan sisa fini ik briu ki bele kumto ki de klan sisa ki de iplung kita iba briu kita internet kita klan sisa hendrai ibriu ba po pat itu di besio bam si sen si benai ne te yo reklam yo nang ta de imyo exercise nang ta itu ibriu ba po ngan itu pi de bela swai bat nda ha le wrestle nda ha wrestling apa deng ibriu ba po baru ibriu ba bar ngan itu ipi ni ibriu ba bar si tap ibriu ba po ila klan ndang bat imdan jakashu ban yang yap ler malakapor nakata ke jinglang mun sem jengi kayap ler malakapor namanda yele wrestle namar ka babu ki kren gong ka do baru mensim ki yele mar persya ka pamut kedan ke wrestling kedan ke jing lempat apa deng brio bapo baru brio babar namar ba fit fi bisa tami brio babar na ka daw ni brio bapo je fi de swai ba ko bu shim di drip le se bu pi ai sien na no na tabi shu ai ti saline water na tade shuring mensim shu ai ventilator na tarai but nan tade ngani to fi ndar yang apo ka arena jong jing le jong jing pin shoy jong tes fin lap bau brio bahabar u ai be klam syukulan siap ler su hab ai ya ini brio apa bat kumta si kumta malagi singi bat ngakwa ngan ong fi malagi singi kata ka de ngakwa ngan hikai fi ngini geport ba pide pin singa to ba ye jinglo men sim ga ba em kam da de te jingle aba ro ya nyale jinseng pile jinseng ga ba kumno ang ya nyale irwai jingwai kwa ya na prison worship ne ngono ngakwa ni tv katuro kompat irap fi nong tong ini shong committee si spa sen na sibnai ngani tv katuro komla irap fi wali mut bagata ka de jinglaw mun sip kata ka bangin nyale chita nyale komta ngakwa ngan ong fi kam de jingle ka babar u play ba ula pen kapat ula pen em u brio ba po bat ula pen kai tu brio ba po wali klat ingani ngani kai fi unu brio ba po ulong tek mu brio ba bar udan ki kmat udan ki skor di bagian jaman sim udan ke intelek ke bagian jaman sim ula ban perkhat usngeu udan ke jing sneu bat ula ru ban kren but day na kita kadaw nga khwangan ang ifiya nga por ngan pen ifi na bible snap ha ngan pen i shopping ini ya chikmat ngan pen i khot bible shushu ifi fimi i hang ne ba wa so pol nga se sultanat ini nang ko benyo nga se krani ni na magani ka tai ga dono jongaru bawa sa pop in the police nang wang no hagal nang ko menyo wang no wang agad khat ka ba tangan puli nang khat ka ba khat no wang nang khat ka ba khat san wang na mari ka ta ka bangale ngam chempang na mar omi ka ta ka bangamon ni ka ta ka le nei pleng ka ta ka bang isi sat ya ka ta ken ngale khambun sinin la IT ngim kwate ben le ngi kwa be ben le e ka ka ba priu ba po jingi kwa benendre ka ta ka jing kwa ka na po kamla ben le pra cha ba ka jing kwa ka ni ka babar bat nei ka daun so so ngi kwa ban shakri blend remla ngi kwa ban duwain remla ngi kwa ban job i ka jing len besnen rengim la balai na ma ba priu ba po jingi don bor tulan uyu ude bolong unconscious ngani tu fi ude bom te priu ba na mo su em mala na mar ngem de sim khia ngin se poi biang chuta rai pe ngan pen ifi no ga bible hagani ga pori no briu ba po fikin mau ngini puli nang ni shiti shi ga absas kalanang ka balai ga khat ka ba khat ndriu pe yu abso pol wang kumno wang ba un ai fi ka ba kum ka ta jinkan rai spa ka buram jo sia ba wang ne ba on pen klanye fi ba ka bor dau minsiam jong ha ubriu u beshapo
Sasisian ngan puli biang wang. Ba on pen klan ye pi ba de gabor. Da mensim jong how brio bisipo. Fitip kene de khot de gabon kamba. Femio iba ngi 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 sngi nda ngi kran jipang jinglaw mensim. Ngi kran palat ye gabalang sensational ya gabang isu kran tang ye feelings. Kabaya de tangbat kene gababar. Ba briunda ba pidwai kunyu nang tade nang tau kulan nang ta hoi kita gini kijing pau ki ba kijing trai ki jo hari kan mau ga minsim jo blay ang wa so pol ne ba an pen kleine people ga bodo minsim kat ku mu briu bi pa ai bo no briu ba pa unio yo minsim jo blay kan mau minsim khon jo blay wan ban lay wan ban ya lam yu ni briu ba pa shi jing shi sha baro Nama nga niga dodge ngi kam tre ko ngu ba dai na ka daw nga khwang na ngi fi ha nga niga por ba unil pri ba po jing udan jingi dai ba umin se me khoy umdan jingi dai ba niga at mus fi ka ba bar udan jingi dai tambar ka mus fi ka ba kan jamin se ba dai na ka daw fi yang ne ba waso polwang ba on pen klanyi fi ba ga bor jo ba on pen klanyi fi ba ga bor da umin se jo kat ko mu brio ba shipo nga kwa ga ta ba ngani kai bala da brio ba po jingi klan Kajing im jong fi brakwe kan function. Kajing laman si im jong fi kan klan. Fin yu in fin im bet crack. Kumbalang ka mobile ka taba bet crack. Haba ka klan ka battery. And fi yu in de la jan lip I battery long kumlo. Ngani tu ipi I signal tit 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 tit. Ngani tu ipi hang to pila dia ong namar ba. Pim yu ekran shu akapor bedon kam. Pim don charger nang ta pila poi ka jika ka ba. Pila tiang ba fi I nuk sa fi ong I battery jong ay la jan ya. Mentoy tu ka mobile kan na rem kan noro. Kanda dan network kanda khlan kan noro habai battery hi ila yap ndan jimin to kum juru jingla mun sem jingi teng teng ila riu titi titi bat ngani tu ipi hang tangi poi ge jika ga be ai min tang si da pio sngo bala riu tu sai ni bala riu titi haga jingla mun sem ila sawai ti balong titi nga kwak la de ga poi vivin charge da ka ba pirung shege ta ge jika ga ba ngan sa hikai fi hagen ge jingi kai shkhmat tangini pet chuai gani bangan pen ispi yegi khat ge bo tho chipang ubrio uba po jingi pulina ge siti ki kol cycle no go balai fin de pulina ge siti ki kol cycle no balai khat ba pra ko ngomni ndrai men tato fin bread no ru igi ta baro ge jing bitar chla ge jing bishni ge jing gran ben ge jing gran si na ge sintur jong fi to wat yalam le para lo apa pila lo no yo brio betum men mer ge jing long jong u bat pila kup yo brio betum mai yo bala pen long tumai ge jing tep kat bakum ka dur ge jong tau bala tau yo u Wei utau brio uba tmai utau de inaman utaken tau brio ba tmai bo blay lo tau kat bakum ka dur ka jong play naga ta ka download fi kwa ban snot ho ye ta ka creation hangni en pesu thoi fi kan bian ba bo play utau yo brio utau yangi ka dur ka jong but ngani thoi fi nim tai kho shrau khman ka dur jongi man ngi ong ye sri me play khwang no fi ngi sri me play kan ma play umlong dur ko mo fi umlong dur ko mga kiba sniu dur ko ni ngani tu ipi ubrio ubashisha ubablay tau de ni ubrio uba po jengi ubala pelong dur kat ko mu blay wang ni ya ba pila kop yo ubrio batmai ya ubala dang pelong tmai ha ka jing tip kat bakum ka dur jong tau bala tau yo but they hang ni bin salap ye gani ga bari ba usa ong wap so pol mdan jew mdan greek mdan jing ocher mdan jing bam ocher mdan jing nong kendang mdan skutia ngala pude bahaw ni skutia la ni saitian bong kitin English ngam chuang na mut ra de gisnong hene gini ngamut sabe chimut ibadang long dum dan shu nong kendang dan bodang dum umrau nu balai do ndrai ukris ulong baro baro kabamut ubriu bala khapat ngani tu pim dan jing per shu baro ngi dan gedur ge jom dan shu ba pin sngaw ken mau ke jing sngaw jat ben riu ke dai bandu ke jing sngaw halor ke dai bandu ke jing sngaw po ro ke dai bandu hadien bala khapat ifi na baro ngi dan nu briu ba po ubala penlong tmai kat bakum gedur ge jom blai Badeni kita kadang ngakwa bapinio ini ke jingi kai nama ke ni ke jingi kai ke ke badon kam ke ke secret jong ke jinglang mensim ke besisha ngayu I bagi priu di singi kai ong da fi kwa ban ya ke jinglang mensim ke besisha fideiban le kumta fidefin long kumta fini ma parlok nota fin ma kum no ba po mla ban ya ma po don ka do ka resel bet kaya lempat bet akan urukom nak kita kadang ko ngakwa ngano fi hang tu so ong kum no wang to bread no ita baro ke jing bitar
kajing pitar sela kajing bisni kajing kren ben kajing kren si na kashin tur go jofi kanangot apreng jofi vi i ba u brio betemen jong pop udan sa kajing im jofi wat lada la khapat ifi la fim penya do trani u udang im na mar fin lap kadon go por ba mi na jing tap borobor ha kajing im jofi no brio betemen u fikir ka chbalai fin lap ushan mi de hang no vitem de nda fi poi ha kajing ja kiba pimla control marsen mi ke jingi dom ngani tu ifi new brew betemen u shrive ngani tu ifi bat nang ta de open mi ie ki jing long giberim shu bitar shu klet lot bar khait namar bo brew betemen u mi bat nang ta de yetrei bet ka do jingi nang ta de do mi new brew betemen shu mi ki ktien giba khor nang ta mi sigi tien sit sangro bagi song gibre wow tu lak lak ba mot udang keren kum to balai ngani tu ifi namar tu brew betemen jong pop udang dan bat ngani tu ifi ai meta gisngi ba tu brew betemen jong pop ude ban yap tu na ke jing em jong ba jofi da ka bangi pensat ngani u da ka bangi num psasu u ai ni up do sendan ai ngin besai ni brew betumai u bala dang pelong tumai ke jing tip bat ka bakum ke dur jong tau bala tau bat ngakwa ngan ong ifi la dang hikai gani ke de ke jing hikai ke bas ngotenat ke ba kraw palat bat de ni ta dang ngakwa ngan ong ifi des ngap bai gani ke bang hikai nama kani ke bedan kam fim tip bang idan ke jing ong ke bere bang idan ke jing ong ke betumai fim tip ke siti ke ba ar kan nam san de khat nyau ong u e bedan of chris long jing tau betumai wei tau jing tau betumai u jing tau betumai kam de sta se rwai ke bere nga long jing tau betumai na pe lai rwai las ngot na jing sang jing tau betumai tang shu mi she yeng she ja yeng kala mi biang tu jing long bere ngakwa nganong fi ni ke por da perkhat bala da fi rwai ngalong jing tau tumai briu betumai jing long rim ladu no la khapat yang ngakwa nganong fi da perkhat ba la da la kha fi le ayu tu briu ba po yo pi sa tang yu tu briu ba bar ha yeng she ja khat ma ka u briu ba bar jing u don jing dei ba ba ke yeng she ja ndei ni briu u ba po jing u don jing dei ba ke kamra ka ba marwai ka ba fi shong ha ka jaka ba ki khosiu ban ailat ba pin duai khmat joblai ngin se po yigata kin mau nga kwa ngan pin i fi ngani ko por nang ni ba pin sngo tho ya ngani ko tin ko joblai fi ngan pin i fi ngi dan bi sngo ila de bingi de ki nong sar ba i we nong kan dong nga kwa ngan fi dan shu ta dan bi per khat ba tu khamalor tu khamapo what you ya kum ta what is no what is no po ru baro ni dan ni brio ba khapat hapo jengi la fi sngo tho yigani concept jong une u inaman yigani nong rem jong ne brio ba po ta ngini pet kindiat yo ne brio ba po fi ne pule na bible kin ma ngi kai mi daga sngi ba uni brio ba bar ba po jungi ude bangi de ban sumar ba pim yo iba u aso polo bukren o map inga petros bukren ni ukren ni brio bigi ya khun ni ta ga jingia ma ya bun ba gi kren tangi ta ba tangan chipin ni pe pun igum ni wa o ang kom ni tangi ni puli wa ngin puli ni sti shigi so petros bin ko ndong balai haba ukren ni ye gi kin thai ni bukan ma ba ngakren ni ngam kren te kin thai shin rang ko joi mentale legi yesriem kin thai shin rang mi tu sho tangi ni puli nong balai de khat balai shiti so petros ko bin ko ngom no ki ba ka jing pin i ba jang ki tu ai ba kanom long tang ka ba shabar ka jong ka ba than sinyo ka ba deng jing deng siar la ne ka ba kup ki jan ko dan ki brio ka bam sha deng siar menta dan ki jing kai ki ba ong da filakla ba mot wat deng siar sho wat deng shu skor sho nang ta da filakla ka ba mot pim dei shu ban riaman bet klumar nang ta dei ban num make up shu dei shu ban ai rong sinyo nem dei shu nga kumbali le menta vi hang ne petros u ong i ni ktien wang nganda pude ba wang ki ba ka jingpin i ba la ni ka jingpin i tana chunki to ai kanam long nga kwa pin sa thoba pi pude ga ba wang to ai ba kan om long tang ka ba shabar ga ba mot wali le kan tang e ta ka ba shabar mde ba wat le shu e ka ba shabar mde tang e ta ka ba shabar pi pin i tana pi wali se e ngano pi make up tang i to i brio ba bar ado bila long ko mi blade out but ngani to if you brew ba po but if you snail do be to piklam aila piklam make up you brew ba po ngani to if you shano fin pai
na ta daw Petros ong ni ki ba jing pin iba jok ki tokin ong long tang ka ba shabar lani ka ba tans new lani ka ba deng chen siar wali nga kwa fin deng siar da fin siar sibun deng le na fila fin make up ka no make up la na fila nga sungutan la do play ai rong i sim ki do ngani tu fiu de play ba sungutan la do play sungutan i rong ka rok unom ai rong un abe ka wai ka rong ni sim Barakhat kum guting apet barakhat gani yong lot barakhat ndai kan mau bleng sutra ban ai rong sound to ban ai tiak to ban ai tiak to ke yeng ngi shong rong ai rong kan mau kan ke yeng jingi kan ke mat jingi ke temple ka ba ke yeng shong ke jong blay ma nga khwang ani tu fia ba ke yeng fi don ka ban ai rong blay nei ai rong nga khwang ana fi ka jing ai rong kam dan jing mut re ka ba nga kran ngi ke bu ong u petros nim de bu khang ban ni tan chnyo mde bu khang ni ka ban ni khap chnyo ne ban ni tan chnyo khang ni ke jing dang sian re ong to ai bagan long to briu beri jong ka do no baga jingpen bi ba ka bom sep ha ga jinglang men sim go jam no be jar ka balong ken ha khamal ublai ka ba kodor e fi kani ka ba ukren chupang ubriu uberi jong ka do no fi dai na ka daw teng fi ni penita na pelatang ke sebar ka taken ke dai bu petros ukren fi penita na pelatang ke sebar fi denk siar ke barem fi ai siar ni bu sebar hadu bu ngong sorong nang ta fi ai make up hadu bu ngong kind ya mentally fin pe ke selfie bet ni shandur bet bro ni balai bengis ngong ternat ke ta babar but yang ni ba po mjidon be shandur na ngimla iru ben shandur but ndre be shandur di tang blay bu pet bet blay le selfie tang ni bu ba po wi i ulang kum lo bat ngas ngang sunai ba blay lalu don mobile blay do le selfie not sen shiki we pat ki angel ne sinu number ki be isen ais lagi berai kho ki bala jani up sudah but day ne kita kata bang keren ni gini mesti singi nga kwa ba fin perkhat ba ba ke jinglang men sim ke be em kam shong ke babar ke shong au ni priu ba po ya uba ngab ma fingi tan ke jingket kli ban sumar ba la da pim sa ba ni priu ba po jong fi fini ni priu ba bar jong fi un control ban fini i ke jinglang men sim jong fi kan yap la shai singi ngani kai kumno ngin sa la ngin le yo ni briu ngin treat ma hakana bur kom ni ai ke treatment yo ni briu ba po kat kum ka jing sumar yo ni briu ba po kum taru jing lo sim jo pikan lo te mentar singi ngit pila sngo tho yo tu inaman ba hadin ba pila ai ti show try pila khapat ken ma la da pimpat kala ka ba mut fin long stan bin kit kam niam na ke le am no bi lap ne fi de long paston long ayu ru kamdan jing mdan mkau na mau blai andai kan mau las ka sedang na du jing khapat bala dala khapat if nang tu sedang jing la musim but pi hapan kit kle yo ni brio ba po dengan ngai pila yo jingger khu ngala kham kren khndiat iki ba lesi pila pin snow thamula iki bang kren de ge jing shisha bat ngai pin snga bai ka tangini aingu yo blai lang bat nga ku try nga aingu yo me blai ba melong blai ba kraw melong blai ba dan bor mela ai hangi ni ke jing shai but daw min sem khot mela pen shai ngi yo ni brio ba po but I bor ni ke brio ke snap ken try ba kindan ke jing ke kre yo ni brio ba po but ba kumba kidan ke jing ke kre ni brio ba bar kin kam dan jing ke kre ru ni brio ba po ba kin sai u mala ke sngi ba kin snang man perkhat ban yo I kum no long na ke shong ye ke te jing long man sem ha ke te jing san jo to brio ba po trying it why hikai ngi yarap ingi bangila ban snyo tho bangin la ban em ke jingla ban sim ke em hadu ke jingwan ke chame trying I lut chame ke puram ha ke kerteng ke to chi sungi duai amen amen ko bless you all blen ko wi